Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rimlak. Just wow. Kababuah khamat ia kathong menyadai kido dokwa kiba im hakawa umtung kabahap hapok karat yap ngar Riboy district bat ban pelang ya ke na kabenta ban yok benankam haki ayam batur khong ka block development officer jokab hoi rembong CNR di block ka Dr. Remika Talang hakan ritrik unailar azapun rio kalaplie ya ka fish sanctuary and water harvesting hakawa umtung kabahap hakasno liar kelak ya ka fish sanctuary and water harvesting national lingba scheme MGNREGS haka jinglut kabakot arpusaw laktam. Haka ni kasngil asa kilang daw Dr. Edmund Marang nakatanat veterinary ki nongtrey nakablong uba pirembay basan kena ka rayap ngar ba iram den chairman kasenjuk kirang ba shnong rayap ngar urang ba shnong bagipaj ba nong shnong. Balaplag nagtan ay batin ng roy tempat patalong kung kuway na kilat ban penyo ya kata community economy ekipor di penduan. Dengan dap daga jisok kemen ke bakrau. Bakum gani ka step kalong ka step ke jinsa jingker mau. Yangi kum ka senong apa jangan ka senong lar kala jangi. Baya kani ka dak. Baya kani ka jintrei. Sba asmi ke bagi la pentrei. Rengkat berkinong song senong ki holdar job card barokai. Ki balai snok ti banya trei kani ka kam. Tat adu ban dapoi ru di kapor bangin. Yo ban kayo nuso. Uso kajing pendep jengi ban treistom. Te kerpang ya ke blok department ngasem ai kublai. Ai kublai kerpang nomor ba hangne senam jengi mi iba baro ki department ki babon ki dai jong ke blok. Nado ki surak adu ki lentis mungkin. Hadu ki umba mumdi. Hagi bentar baro duduk barit duduk bahe. Kabadai kebawan baik ngapo ke blok. Tinggi kumai senang taru ngidap tu ji dokumen. Bahkan ngkut tangkum ni ngidang yai peteng. Dah ji ngetrelang. Dah ji snok tilang ngikermen ba
ki kam kinang roy pok snong ka thau jungi tengah saya pun pau kendiat wat akani ke jakka ke bagi don mentaru ngi iba ngidang don sibon ke jinduna ngidang don sibon ke jindun kam ban penbit penbiang ya kini ke jakka ka balong kum ka tourist spot kum gesnong kala jit yenga banong utar leader utar nong pentrei ya kani ke kam PKMG kepala tei sispa sngi te ngadap ke jing sok men ke bakrau ba nagalem dong gesnong ke jongi kadai ke jing ai men sim ke jong pi met bat men sim yanga ba ngala ban pentrei ba ngala ban pentulun ya ni ke kam kum ne kembang ilong Tegalong ke pas ngutenat hak ke por yang hak hang ne ban yo bentalang ban pet bat ban sakhi lang ya kani gasngi hak ban pli ya kani jaka nak benta ban pene persa ya kidok ha kidok penat Tegalong ke jing kemen kalong ke jing ngutenat ke bakrau namar bangi dan kam sisa ban le ke jing mutoy na benta ke jing mutoy jong bubun balang hapo ke snong ke thau bar hapo jong kani ke dong ke than ke jingi te da ka papurom makpat jingi madam di badan lang ne baidon ta hapo ke blok jingi ngisga ban kerpat iba la dadang don shu ki program ki prepare na benta ka development jong pai ba na benta ka jing mutoy jong pai ba no snong hagin de ki dong ki than ki jingi ki kerpat iba idang le ban trek dan tristem shu bangi ki bok ki yang rop idang la shu ban ai na benta kita ki jing mutoy ki bonra ban yo ke jing mutoy om tang ya iwe er mud ndai ya ki bubun palang padon hapo kan de gadong kathan ke jingi tengah sengau pan pempang ko de pori doktor veterinary ma doktor veterinary ro ide idon ko penta ka pakraba ban pentulun lang ya kata ke jing mutoy hapo ke imlang salang habi dai bar ke kamri jingri bar kiwe tengah sengau pan ai ko play i bai la don penta kan de por na kerpar i ba na kalyang jungi kum kinong pet no kami apa karai ngar ngis ke ban kerpar ro ipi ba pidon lang ne ba pinang yarap ro ingi ban nang ai su ki jing mutoy nang beta ban syakri ya ki pidon kam nak beta ke jing yarap ke jumpi kani kawa amtung ke jongi kadai kaba kerpang lani kaba koridor tam na ka benta kinok snong ke jongi te hakisnam ke balade ngila jo ya persang ban pelong ya ki awareness program ki ba pher na ka benta kumno bangin preserve ya kini ki local species ki jongi bat ha jo kapor kumno bangin te lakam na ka benta kini ki jingjaklia ki batut na ki snong bat ki thau ki jongi te man lo snem ngi jo pelong ya ki program te hadien bangila pelong ya ki program te ngeseu ban ai ki jing khublai ya ka dorbar snong liar kla lembat ka VEC ba lemba kita ki program ni persang ban request sya ka blok na ka benta ban yo ya kani ka project te ka jing yo ya kani ka project kalong sisa ka jingker khu ka bakrau om tang na ka benta ki no sectionong ki jongi henry ka jingker khu bat ka jing yada ya kini ki local species ki jongi lane kini ki dokha ki doknat ki badon hapo kini ki wa ki jongi nginamla banlen ba ka wa amtung hapo ka ra mar ki jongi kat badang mi kisngi nyo i ya kata ka jing terkhong nyo i ya kata ka jing sedang tu ki jaklia na ki snong ki thau ki jongi bat nyo i ru ya kata ka jing do jaj kini ki do ki badon hapo kani ki wa ki jongi tengi kemi lenti ba kan lemba kani ka project kan yada ya kita ka jing do jaj lane ban hikai ya ki no sectionong ki jongi na ka benta bangin tip na ka benta ban pendon kam kumbaga kitien ka ong ba don ki por hagi aka baro don ka por ba kini ki do kha ki do ki badon hapo ki ki don ya ka por ba kin kha ki don ya ka por ba kin sat te lemba kani ka fi century ngan ong ya pi ba ka jing mentoy hi kalong ba haki bnai January February kidai ki bnai ki ba kini ki wa amtung ki jongi ki wa ki ba let's say pi i menta ka gadap henry haki tu ki bnai ni i ba ka kanom don hakini ki wa ki jongi badai haki tu ki benta ba lemba kani ka fi century na kaliang ka dorba snong rangkat pa ni ki samla ngin sa pensya ya ki dok snong kumdo bangin ailat ya kini ki do bakin kha haki tu ki por ka bangi tip kum kita ki breeding season ba haki bnai January February March kini ki bnai ki bagini ki do kha ki jongi ki sedang ban kha ladangi ailat akini ki por kalong sisa ka jingker khu ya ki nok sectionong ki jongi namar lemba kani ka project
kini kido kibedon hapok kani ke area ke jongi kin sa he kin sa sign kin sa roi bat kalong sisha ke jingker khu na ka benta ki nok seksnong ke jongi ho ha ka baya dei bat ki hilda jokap haba shwa ban sedang ya kakam ni sungtu ba kadon ke jing na benta ka ban ngin tre sha ka ni ka penthor na mar ba ni hap ka we nam ta ka tiar ka bangin hap ban rong ban hap ban kit kham tam ha ki hilda jokat ni don ki kan thei te kum nong ya la ban pen sungtu ban pen talun ya kakam da ka jing ai jing mur jong ki rong ba snong sekretari ba ki vc ki la pen pasat jung mut yang ni kum ki hilda jokat ni la sungtu ba ni don kam ban pen sungtu haman la ka ying ka sem ka jongi bangin pen mi ya la ki pa ki khun sembla ki jongi bangin pen talun ya ka ne ka kam tengi sungtu ba ni don kam ya kata ka jing kala ka snong ka thau ko jongi bat kum jo ka jing yo nong ha ka baya dei bat ka kam ying ka sem jongi lang ba ka jokat tengi sngo ban ai kuble kerpang na ka blok ka bayo I jengai ya ka snong ka thau ko jongi ka ai ki mensim yang I bangin trei tengi ru kum ki helda jokat ni kloi ban kongo bat ngiyo ru ka jing mentoi ha ka baya dei bat ka ne ka kam jokat ngiyo ru ha ka lang galiang pisaru kini kinong trei ki jongi ki la penyo lut ya baro amdon ka jing thut na kaliang ka pisaru ngisngo komen hadu kata kum mangila trang ban ngila siang nadu basdang kibabun ba ki project haka snong ke jongi haka right ke jongi kani ka skim shispas ni kalayat bon tli kisnam rekat hado menta ngisyo yo I tang social media ngisyo yo I tang haki mobile jongi baki wai ki district ki wai ki snong lengba kani ka skim shispas ni ki penlong ya kata ka income lane ka lat yokam ya jam ka lat ka ba penmi pisapat ya ka snong ka thau lane ya ki riu temen hapo jong ka snong ka thau te kani ka jim stang ka jongi bat ka jim thu ka jongi ka long ba kani ka jaka ka long ba shisen ka sngi ka de long ka tourist spot bat kamdai ka jingya limpi ka besuk ku ba long ipi ka jingya limpi ka ban ningkong ka step ka ban ningkong ka long kumni here ban penwandur ban penurong ya kata kumang ilamut kabamut ba shibon ki jinge nyaban ya kendo shibon ki jinge nyaban mat kum kinong yalam kum ki pajba habang ikwa ban penurong ya kani ka jaka ka shu itenak tang hai ni benta nidak dan kam shibon ki kam penroi ki development ban kendro ay gani ban thau ki jingking nak pedeng jong gani ka wa kumba biya I menta namar hagani ka kat kum ki jing target ki jongi ka long ba shisen kasni kan long itik kum kanan polok ha ka ba kidok hang ni kinni wan omsyo tang mangi ki long kmi le ne ki long pa ki kon ki ti jongi re wat ki breu ki bada baru kin wan ben pek kayang ni special ni ka penlong koridor hi kam dei tang na kadaw ba pila shibon tili ki projects hanrei ke dei ke jing kluit na sim jong pi bar ka jing ang no jong pi ban penyo ya kita ki jing tela ki babha hapo ka shnong jong pi ho oi mangi kum ka office ni IP kita ki projects ki ba pair tang ha ki dur jong ki kot ki bangi shet kot kita ki work order hanrei dei ma pipat ki bawan ra ya kata ka sem ka jing tre shitom bat ka mensim jong pi ban pon orlong ya kini ki projects ti hakani ka por nga shikwa ban kentu ya pi ba pinnang ya tre shitom bat kum joro ba pinnang ya pen I ya kata ka jing ya tali jong pi kum ka shnong kanang ba pinla ban job ya kino ki jing ba pikindo ha ka shnong ga jong pi ti nga kwa ru ban ai ka jing ku play ba kerpang ya kinong kit kam jong ka shnong ga jong pi kam tam ya irang ba shnong ba ya secretary jong pi kibala IT met bat mensim ban wanra ya kita kijing kela ki babha hapo kashnong ka jongpi bunsin hi ngi na ka office ni sha yi ba kinong kit kam jongpi namal phapi tip ka block office ni pe ya shibon tali kishnong ndai ke e ga bangi lab ba kinong kit kam jongpi kim jo ailat ba kita kijing kinlong kita kiding pungkyang leni kita kijing punthot ki ban khangla ya kata ka roy ka par hapo ka shinong ka jongpi pite phi habangi implement ya kno ko project pin kendo shibon kijing tang ba ka ba ngahi mga ngalap ko BDO ngalap ba kinong kit kam jongpi ki don shisha ya kata ka positive mindset berkata ka mensim balada jia kum nuru lada bon kita kijing kat nuru ngihap bantur ba khmat banjat ba khmat khnang ba kinong shinong jongi kinyo ya kata ka jing mantoy ti kumba philatim mentaka sngi ngilapli ya kenika
fish sanctuary. Tinggal syukwa ban pen kemawi pi ba kadai ka kamram jong pi iway pa iway. Ban penne pensa ban ri ban sumar ya kani ka jaka. Kamdai ka kamram tong tangjong irang ba shnong leni jong secretary leni jong ki VEC. Henry kadai ka kamram jong pi iway pa iway ban penne pensa nama pinyo ya ta ka jingmatoy ba pidon kam shisha kum ka shnong. Bat kum joro ba pin penne pensa ya kani ka jaka na ka benta ki lawai ki jong pi ba makiru kin yo ya ka jo ka jingmatoy kum ba pi yo. Ngai kublei ya i madam BDO jongi kamtam ibala yo ban pli ya kanika fish sanctuary jongi hakani kapor. Ai kublei ya i Sir Edmund Marang i badairu i doktor veterinary te hakajo kaporu ngai kublei ya ki office staff ki balai iwan lang hakani kapor kajing yalam limti jongki ba kajing ai mensim jongki na kapor sya kapor kala yarap yangi bat ka ai mensim yangi banginang tre shushu hagikam ki jongi te hakani kapor ai kublei ka ba kerpang yakini ki rangba shnong ki secretary shnong ki executive member jong ka shnong ba haswa bangin pentre yakani ka kamero klem kajing esnok tilang jongki nginam la bantre namar ba kani kadi kakam kabangi hap bantri hapo shnong ban nyai kublei ru ya ki job card holder jungi hakani kapor ba klem maki ngin mla ban pendap ya kani kakam hapding jong kajing tri hok kajing tri shitom jong ki hagini ki sngi ki snem ki balad lenno baro ki jing tri jungi klem maki ngin mla ban ya tri ai kublei ru ya itrai jaka ikong pediang ritiram de deling ba jong i ba nila let ban ya kendoi i ban ai jing mut bangin le ya kanika fish sanctuary ban pene pensa ya kamei maryang jongi pan jakai i bangin le hangni te me iru ikloi ban ai ban le ya kanika kam khamtam ban ai jing mentoy ya kashnong kathau ka jongi Kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate kathan kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan